kaburam margejungu kalong yublay prabangai baro jong balang prestarian moro bat kumju prabangai kibapet berbasngau yagane ke program lembaga YouTube channel bala penyat dak balang prestarian moro ni priang sopa ya pi we baro haka kerteng kebat tiang tam kejong trai jongi uji sukris hoj wala dangim yo ban pelong jeseng haka ying kebakentang kejong blay hendai blay sim khang lat yangi ya kabangin yo pat kumni jeseng lembaga YouTube channel ublay undor kat yangi we baro tene kepor syabat sedang kena jeseng nginya pa sublay haka jing duai tongin duai ablay bokpa jengi bahabaneng nyango yame tabi i yakaba me meladon kar ka jing im ka jongi hagini kisingi ki por balaj no baro barado ne ka por tabi i yakaba ngila banyi kendu kumni yaban penlong tabi i yakini kiseng hani ka por lembaga YouTube channel jong kabalang tabi i isne den rekat yang i we tabi i kibas ngap bas ngau ya ka tabi i menor karo tabi i kamtam yon nong kren tabi i ipasol dan siam mesa sam kubo tabi i nagaktin ke jami kerku i tabi i benta paro sngau tabi i ni jekor kerpat nabak teng tra jengi diskres ngipan amen tene kepo nginya sedang diseng dak jeng ruai ke ba sanspa khandrio jengim jonga trai tu sim rab banyat kalenti kim kisngi jonga baro far nam ka jome ken penyar jeng i jonga trai tu sim mela i namen barim sim yanga atrai baba banya im yame ngakwa onal dem ngi jin ruai ngi sobaban kerpadi pastor banyalam yang i bo plis dang bat duai Jing im jong a try to shim Ramban ya galen tikim Isni jong a baropar Nam ka jong mikin benyar Ikti jong a try to shim Ban tre kam ka jing pen im O ja jong a ru ko try Ban yai pain but me klem wai Kajing sawa jong ashim Bangan ya roya usim Shinter jong atupendam Kaktin jong mingan yalam Spaka jong a try to shim Dono jong a kam smokim Jing nang jong a pendon kam Ban pen kentil la kanam
Mon ka jong try to shim to pendo ka jing long rim ha ka dono jong shong Kết ca chong mi ai can long Jing I jong try to shim Mi la I na men barim Shim yang try baba Ban ya imbat ming akwa Ka jing puli na kakhtien ka jong oblay, kalong nagasithi ka ba ka jong apostol Paul sa ginong Korin, kalenong ka ba pra, kidukot iway hadu kendai. Nga pentip haphiru ko parabangit, syapang kata ka jingay ay ublay, ya kabala ay ha kita gibalang ka Makedonia. Kumno, baka jing tenju bakraw ka jing jenjar, ka jing dap ka jing kemen jongki, bat ka jing duk sat jongki, kila roy kerhai, hadu ka jing shlay, ka jing ay ka lo jongki. Namarkat bakum ka bor jongki ngapla, shisha bat palat ya ka bor jongki, kila sngaw bahahi ban ay. Kide kerpat yangi, da ka jing kerpat ka bajur, bangin shim ya kata ka jing ay, bat ya kata ka jing selok, ha kabaya sam yaka hakiriw khut ti yakani kilale om kat kumba ngile khmi lenti henry kila IT yala di ningkong hautrai anda kum tahangiru daka mon ublay kad hadu bangila kentu ya utitos bakumba ulala sedang mensua kum taru un pendep no api yakani ka jing ai ru Henry kumba phila roy kerhai haki ki ai baro ha ka jinget bat ka khtien bat ka jingtip bat ka jing minot baro bat ha ka jing jong phi shangi to sumar ba phin roy kerhai ha ka niru ka jing ai ngam kren kumba da ka hukum Henry namar ka jing sumar minot jongki wei, bat bantenjo ya ka jing sngur ka jing jong phi. Namar phi itu ya ka jing ai u Jesu Christ uba utrai jongi, ba ulalong uba rius pa, penban ulawan long duk nagabenta jongi, knang ban penrus pa ya phi, da kata ka jing duk jong u. To bleun kurkhu ya ka jing puli bat ka jing shashkor nagahtien ka bakhoi ka jong u nginya pendem ha ka jing duai kokpa jong yu bahabeneng ngiaingo yame nagabenta kaneka por ka me aingi bangila ban mani ban shakri ban pendon buram ya ka kerteng ka bakhoi ka jong me habang ya lumlang kindiat ngut hangni hayeng mani ban penlong ya ka ni ka jing seng bat ban pen poi ru e kani ka jing seng lingba kini ki kor ki bor jong ani ka juk ka bamenta shaki long ying long sem joki para banget ba e jongi haka balang mauro bare ki wei pat ki balang bat kumju ru shaki parlok ki ba empat penyaso ele dia bat ka balang ndre ka benginget mekren ye ki lingba kini ki jing seng bakin penjan ya la dia sho try Jesu banda dei kata kapor bakin yo ban penyaso ya la dia bat ka balang ngiaingo eme ko try namar ki jingker khu ki babun sertap ki bamelathe ha ka jing em gjongi what happening ka jing sapriang jong ade jing pangklam medang ya da yang ko try medang pen khia gi bapang bat me pelat yangi nagi jing shitam ki bajur ki don apdeng jongi ki balamat ya ka jing duk ka jing kerdu ndrengi aingo pat ba melayarap mela pendap ya ki jing don kam gi jongi mela ai ka mensim ka jing sbun hagito ki badon ki ba em hagito ki bala ki bakot bakin yo ban yarap lem ye ki wei ngiai ngo eme ko try ban yu ba pleng ki jing jongani ka perthai
kimla ban pendu pendam ia kata ke jinglong kristan ke jangi bangin kener la ke jong khti ban yarap la miki bai yarap ingi ko trai bangin dan ke men sim sbun ke men sim ban yarap iki bai hot ngi pen pau ke jing songu ru ko trai namar bagi para bangit bai e jangi ki ai pha ke jing ai ngu ke jangki shaka kam ke jang me shaka kam joko balang presbyterian mauro shaki kam jangki bai pat ki balang shaki kam jogi district ki presbytery synod bar hadu assembly ru ngi ai ngu eme bangila ban peniat ya ka kam jangka balang wada pening kini ki jing namar bagi para bangit ki kloy ban kersan de ki jing ai ki jangki de ki jing duai ki jangki bat de ki jing tre lang ki jangki yarap mangikum ka balang ngin la ban tre nang tre wada pening kini ki jing ngin IT yala de ban duai ban kersan ban besana ka khtin ka ba im ka jang me sha ki para bangit bat shaki parlo ki bakmi bat ki bayo sngau ya kini ki jing seng ngi duai ngi kerpat men ker khui ka ri ba ka jat men riu ka jingi barok ko wei kanang la ban shakriya me kanang la ban yo e ka jinglong riu blai what happening ki jing per king jogi digi sngi ngi duai na ka bentagi synod ngi duai nam tagi assembly ngi nang la ban long sakhi ya ka kerteng ka ba khoi ke jang me ngi duai na ka benta ka perthei barok ko wei ba men pe isne yu khun ban riu ko trai ba men plelat plelenti ba kita gi doktor kita gi scientist kin lamp gi dawai gi dashin ki ban long ka jing pen khia bat ka jia dai ngi nau nu nang nyang jing pang trai ngi aingu eme naga benta kani ka por ka bangi yo bania duai bania selok kum ne bat me to kur khoi gi benta gi basa chong ni ka jing shakri gi jangi to map ingi ki pop ki palat kerengkang jungi gi bobon namari kine baro ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro haga kerteng ke jong utrai bar undong penem jangi u Jesus Christ amen. Ki para bangit biit baro ngiangu yo blay bangila bane sembat bat pi sisin lingba kani ka program jingi seng ka bawan sepi lingba ki YouTube channel jong ka balang kani ka dik singu try khatn real tarik ubnai August ban ngi don ha kani ka por shibaje ka jingi seng jong ka balang ha ka bai pastor jongi reverend dan sim in ai ka khubor ka tin ka jong blay na ka banta jongi nyangu yo blay bau blay ula penyo hangi ye pastor ibaju it ban sam ye ka khubor ka tin ka jong blay na ka wei ka por sa ka wei pan ni duai bau blay un pandon kam ye I hakani ka kintiru baga khubor ka bayan ai pring jongi kan da long shisha ka jing sa bagin jaman sim na ka banta jongi I wei pa I wei kindon ru ka jing wai kerpang ka balapan kre de ki khon samla jong ka balang hakani ka jing seng ka bamanta Lashibit janmit hagapor san bajing in yo ye ka jingi seng hapo ka jingi lam ka jingi seng samla jong ka balang hagaba iwei pat I rangba jong ka balang I Mr. S. Mathalang in I ye ka hubor na ka ktin ka jong ublay hagani ka singiw try ka banwan arpulay tarik ubna August ngin yo ya ka jingi seng artli kumbangi juyo manla katayo hagapor sipo bajim step hapo ka jing panyaj ka jing seng khna jong ka balang bara ka por si baje men singi ka jing seng jong ka balang ha ga ba iwe ni gitmen masan jong ka balang itmen masan Dr. O Lamari in sam ya ka khubor nagaktin ka jong oblay ni duai ba oblay wani snay ban kar khu yingi lingba kini ke program ki bangi yo lingba kini ke YouTube channel kin da long shisha ki jing sa ba kan jaman sim yingi ha kini ka por ngin yo sngono ya ka khubor na pastor jongi Reverend dan CM. I temen besan ES Lingdo I balong chairman jongi ni gajian seng jongi I temen besan EW Kharsa no secretary jonga balang I bala ai ki tu ki kentin pediang ki para bangit ba it bat ki parlok ki ba it ngai khublaya pi baro haga kerteng ka ba koridor tam ka jong utrai ban unong penem jongi u Jesus Christ ka phang pedeng jong ka khubor haga ni ka por ka long ka jing ai shaka kam ublay bat ka nong rim ktin blay ka long naga shiti ka ba ar shakinong koren ka lenong ka ba pra kit khot iwei hadu kendai tongin ya pendam haga jing duai
au blay bo pau jong i bah beneng ngi ai ngo yame na mar ka jing don kat ka jong me bat ngi ling ba ka ni ka jing seng ban ngi kerpat ba men yai don kat bat ngi ru ha ka jing besai ka htien ka ba im ka jong me to krena preng jong i da ka bor ka jong men sim ba khot yakine baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ru ha ka kerteng ka jong trai bar unong penem jong i u Jesus Christ amen ka jing ai shaka kam ublay nga ken mau ya ka jing kren ka jong i pastor rangba jong i ibadang shuklat menchem snem i reverend GR Sangkli ha ka dorbar jong ka KGP sinat semngi kabalalong ha ka balang presbyterian maungap ha ka snem arajar san i pastor Sangkli laong ba uway pastor udeban penkre ega sermon halor ka jing ai shaka kam ka jong blay kerpang siapang ka jing ai ka way na ka sipau bat bau deban krenru ha baro ki balang ha ka pastorit ka jong u ha ka to ko por arajar san ngadang long upro pastor bat kadon ka jing kren ha ka dorbar sinod siapang ka jing bam poi biang por jong ka jing ai ngo na iway ar ki presbytery Bada padeng sibun ki balaya kren yengi pastor Sangkli banong bagi pastor ki diben simkia ban kren spang ka jing ai shaka kam ka jong blay bat ngileo snowlut yaki kentien ki jong i nang ta moderator jong sinod haga to por i reverend H.E. Marbanyang ila ong ku blay sibun pastor bapila ai ki to ki kentien ki ba kordor nginumla ban tho rai yaki ai ba pila kren Henry ya ke ai ka bau bleu la pen pau ling ba jong pi la tho agi do no jongi ba wei pu pastor badon hang ni un pen trai kam ya kata ba shishangi aingo yo blei ba nadu ka to ka sinot maungap u bleu la pendap ya ka KGP sinot sep ngi ke jongi ba ngim jio snow show ya ki jing ban pendap ya ka budget haga de snem arajar arpo ngiatip ha bang ia kendo ya kaneka jing pangkhlam bat ya ka lockdown bat kimi shibon ki jing shitom bat ka jing ring hiran chong kaneka perthai en ringi duai bau blai un pendap igi jing don kam joga KGP sinot sep ngi ke jongi bandangi let chaka sinot la sham snem udema u ban kerkhu u ban pendap ya ka budget ke jongi ngi duai bo bleun kurku kumju ro ya ka KGP sinot mi ngi ya ka ribhoy presbyterian sinot but ya ka KGP assembly hi baro kaway nadu ka sinot maungap ro mga badi kimiki khun ngila shim ya ka rai bangin ai ka way na ka shipau sya ka kam ka jong blay tista batikna shua ka taru ngi ai sya ka kam ka jong blay Nrei nadu kasnem arajar san ngida penbiang bha ya ka jingken jing dia na ka jingyo jingkot baro baka way na ka shipau ngin ai shaka kam ka jong blay kum ka jing songo ya ka jingker khu ka jong u ngam ju perkhat ha ka to kasnem arajar san bangan sa poi ban wanlong pastor ha ka balang presbyterian mauro Bat bania don rengkat badi pastor GR Sangkli nado ka snem arajar kat nriu hadu ka jingklat ka jong i ha ka snem arajar kat kendai ngam ju perkhat ru banda klat kat i pastor GR Sangkli bangan yo ban peniat ya ka jing seng let on tap hang thi ha yeng jong i ho ya ka jing seng hang ni ha yeng bani bat haulum jing tap la peniat kat kum karukom dau moderator chong ka sinot Syapang i pastor GR Sangkli bat ki jing tray ki barat ba ki jong i ngin se kren ha kaway pat kapor henre kaway ka bay pastor i jukren haman ki jaka ka bay latray kalong ba ki kristan ki deban yakit ya kershane ka kam ka jong blay de ki jing ai ki jong ki de ki jing duai ki jong ki hot la dalong ka bala ban tray ru bormet nakabenta ki kam chong kabalang I pastor la penmi kumba sanpau teligi kot batla jan 1000 teligi artikel haki magazine baraki kot niam ki ba per bari pastor ijuong bangi day ban yaikit ya ka ei ka bau bleu la shani hangi ka balong ka balang bat ki kam ki jong ka baro
Upol ru Ukren kumjo ha kani ke shiti ka ba arsh kinong korin kalendong ka ba pra bat kalendong ka ba kendai. Hang ni upol uikai baga jing aish ka kam ka jong blay kam day ban long da ka jing bamban se lani ka jing ai ka ba da ka jing kim sim. Rega de ban long ka jing ai ka ba kelut bat ka ba shlay da ka jing ai ublay. Hakalenong ka ba pra upol u ai ka nuksa jong ka jing ai jong ki balang ha Makedonia ka balang Filipi ka balang Thessalonica bat ka balang Beria. Habang iong Makedonia teng-tengi perkhatang ka balang Filipi bat ngiyaro ka jing sbun mensim ka jong ka. Nre om tang ka Filipi ka balang Thessalonica bat ka balang Beria ru kilong ki balang ki basbun. Ka ni kadai ka jing puli na ka shiti sha ki korin henre ngimya keren pang ka balang korin ngiya keren sha pang ki balang ha Makedonia. Balay bo Paul ukren pang ka jing lum jing aingu nagi malang Makedonia kalong bakala ja ka nem sniu ka ba jurba ha Palestine nadu Judea hadu Samaria bat hadu Galilea kilamat ya ka jing duk bat ka jing kerdo barha Jerusalem lele layo sngo ba amdan jing bamsho bat ki brieu kila sedang ban syatngan kumta upol ula lum jing yarap na ki balang hakiba ula seng bat ki balang ki bala nyeu yo kum ukpa ubaken jaman sim bat u yo i bakani kalong ko rukom ka ban hikai ya ki balang kiba ula sengkeleng kahima Rom ba ngiyalong kaway bat nginia kersan lang iway haka kya ka shon jong ka jing im ukwa ban hikai yaki ba baro kibalang kiyalong ka met ka jong ukris bat namar kata ngimde ban sngaw ya per ngide ban kersan bat ban yarap iway habakiyo sngaw ya gane ka jing don kam ha Jerusalem ki balang Makedonia kira shir hemban ai shaka kam ka jong blay bat kani kalong ka nuksa ka benengkong jong ka jing ai nakaway ka balang shakaway ka balang nakaway ka ri shakaway ka ri na doba Europe sha doba Asia bat upol u ai kani ka nuksa jong ka mensim jing sbun jong kinong Makedonia ban penki mensim yakinong korin ba makiru ken ai kumjo shaka kam ka jong blay bat kani kalong ka jihikai ka babha bat ka badaipor nakabenta jongiru hapdeng kini ki jing ki bangi ngi yakendo menta hagadakot ka benengkong upol uong ngapentip hapiru ko para banget syapang kata ka jing ai blay yakabala kita gi balang ka Makedonia ka jing ai ublay halor ki balang ha Makedonia ka jing ai ublay kalong ka Downton Rai bangingi ai ka kam ka jong u ka jing ai ka jong ublay kalong ka jing basbun ka jong u yangi mday bangila kamay ka mday bangi don hok ban dawaya ka henre ga ditang ka jing le sbun ka jong ublay ka bola ai yangi bat namar bangi shlay daga jing ai ka jong ublay ngi kersoy ka mensim ban ai shaka kam ka jong ublay lada ublay shimlale ai nakabenta jongi tingila si ban ong balengan ai henre kat ni para bangit bait kat ni lok bait ublay lok kurkhuya pi hatong idom ai mo shaka kam ka jong ublay daga mensim joga jing songo kadon ka jia per hapadeng ka testament ka barim bat ka testament ka batmai ha ka Downton Rai jong ka jing ai ka jongi shaka kam ka jong blay ha ka testament ka barim kita don ki an ki kanun bat ki jing bu bet bu renti syapang ka jing ken jing dia ban ai shaka kam ka jong blay henre ha ka testament ka batmai umdon kino ru ki an ki babatay syapang ka jing ai shaka kam ka jong blay henre tang ba ka jing ai ka jong blay ka shlay kar hai ka jing im ka jongi nagataga dawngi ai shaka kam ka jong u haga testament ka batmai kam dei ka hukum ka bangin haban pendep henre ka dei ka kabuksiar ka bo bleu ai ngi banya don benta banya selok lang haga bayakit ka kam ka jong u ban ngi ai ru mdei ban yo ka jing kur khu no blay
Henrengi ai kum ka dak ka jing sngo ngu ka jongi ye ki jing ker khu ki jong blei halor ki jing em ki jongi ka jing ai ka we na ka shipau ka long ka ba don kam ban ngi de ban buot renti ye ka ni Henry ka daw ban ai ka we na ka shipau ka le pher na ka testament ka barim sha ka testament ka batmai ha ka testament ka barim labatai benia ha ka dur jong ki hukum badai ban ai ka we ni ka shipau Kidon shibon teliki dekot naga testament kabarim nganumla ban pulelot henrengan pule tangkane Deuteronomy khatsau arpu lai shisha men ay kabashipau naga taga jingmi usumba jong me baro kabami naga lengkha man laga snem Batu men bahama khmat utrai ubau blay jong me hakata ka jaka yakaba unjit banbu yalaga kerteng haka kamut kajing bam, kajing kenya, kajing aingo thang hakata ka jaka. Yakaba shipau na ukaw jong me, nakawan jong me, bat naka umhnyang jong me, bat nagibakhanang kong kimasi jong me, bat kiblang jong me, ba mendup nang ban shepting, yaw try ubaw blay jong me, halakas ngi. Kumto kidon kidukot kibahikay, syapang kajing ay kaway nagshipau. Haga testament kabatamay pat, Kajing ai ka way ni kashipaw, kamlong syo ka hukum, henry ka lamlanti yangi, jong ka jing tau katnungin ai, siya ka kam ka jong blay. Kam day syo ka jing puot kata, henry na lor kataru, ngidangla ban ai, siya ka kam ka jong blay. Haga katien parang ngijuyo sngob ha, yakini ki artaliki kantin, tithes and offerings. Kajing ai ka way ni kashipaw, bat kajing ai ngo. Tithes kamut kaway nagshipaw, offerings kamut nalor kata ka bangila ay kaway nagshipaw, bangini ay siya ka kam ka jong blay. Hagapor bangadang samla mensua ngijuong ka jingken show, mentangila ong ka jing ay ngo, mensua ngiong kilet ban krong jingken show, mentangi ong tolum ya ki jing ay ngo. Kidon shibon kibriw kiba ay Syaka kam ke jauh belai deka mensim juga jing sngongo kabasa kelalong ke jingken show jong kabalang naga benta ki kam ki baper ki jongka pi tip nganga tip ngimlong ban penmi kerteng hang ni henry ki bru ki ai syaka kam ke jauh belai bat ndai tangki baru spa ki ba ai henry wat ki ba duna ke jing yo jingkot ru ki ai laga jong ka suka naga benta ka kam ke jauh belai namar ba ki it ye o Kinong Makedonia ki ay namar kaan choga testament kabarim. Makilay buon kini ki gentle ki bamtip ya kaan choga testament kabarim. Ki ay namar lapan ki ya ki dokno jong ki daga jing ay ga jong blay. Bat naga jing shlay choga jing ay ga jong blay. Ki ay choga kam ga jong u. Kim shim ay daw ba kim la ban ay namar ba ki kendo ya ki jing Upol uang ka jing tenju ba kraw ka jing jinjar. Namar bakisya ay gajing pensyitom ben haga to kopor kadakot kabaar nang tahagaju kopor ki matro ya gajing duk sat jongki kini kilong ki kentien jong upol gajing duk sat jongki namar ba kalaring hiran ka perthai haga to koporo henry kimshim ay daw banong bangimla ban ay ki kloy ban lum ban lang ban say na kabaki ki don ban ash ka kam ga jong blay Piu iya kato kopor, kaja kajing penkala, ya karukom ti naki parksiar ki parupa Makedonia. Baru kata la ay la luot ya ki brio ya ki nong snong banti. Henry kensan ka sorkar, coga himarum ko ong tangga sorkar kabala banti ksiar ti rupa ki pajba kimla banti. Hod ki pajba kilati nagita ki par renong bat kita ki par nar henry ya kata ka bami nang taru ka sorkar ka shimi ka khajna ka bakhya namar kata ki mat ya ka jingban khya ka bajur ya sriem kum kani ka jing khang yu do yong bat kito ki bri ki bala jumlin ban tre ya ka to ka kam ki bam don shu da ki bai pat ki kam ki mat ha ki jing ki bakrao henry wat hapadeng kini ki jing Kini kinong Makedonia ki shlur ban ay siya kam ga jong blay. Kinong Makedonia ki de ga jat ban riu jong u
Patsha Alexander Bakrau, ki brio habakila raya kano ki yaine scam hadu kabakut. Upol uang baki ai palat banya kabaki ki don hagar khot kabalai. Namar kat bakum ka bor jongki ngapla shisha bat palat ya ka bor jongki kila snow bha ban ai palat ya ka baki ki don ki ai sashi sien ngayeng nagani ka pulpit ban pen pau ka jing songo ka bakraw ya ka jing seng samla jo ka balang presbyterian mauro ka bala trei radba ban besa ya ki long yeng long sem kiba duk kiba kerdu hakapor ba perking ba ka lockdown hakapor ba amla ban let chiki kam ki jing trei nreha ban shongkhop ayeng ki samla jaga balang ka jongi kilala ban sam jingerap shi bon ki ai sha laispa sau photali ki long yeng long sem shi spa san phusau ki khot jaga balang presbyterian mauro shi spa prapun riu ki bomde ki khot jaga balang bat ki bana ki wei pat ki nyamru bat ngilayo ban ai ki dig jiarap ye ki ban ngi songo ru ke jing kershan jong pi ki parabangai be jong ka balang ya ka ni ka jing persang jong ka jing seng samla ho ki wei ru ki parabangai na ki wei pat ki balang ki balaya no senyang lang le sipi perkhat ba dei tang ki ba duk ki besitom dei tang ki ba belas ngi ki bala mat jing hagato ko por lockdown wat kini ki ba don ki business ki ba kraw ki ba reus pa ru kilamat si bon ki jing hagato ko por bat hadu mentaru namar habala khangi ki dukan ki business ki jongki ki haban COM ka bai wai ye ki haban COM ya ka tulop nam ta ginong trei nang ta ki haban COM ki loan bekila shim dalas dang ka business ru mla ban play war ko mensua bon ka jing do ring yu pat ka jing sbun bania kit bania ba ya ka kam ka job lay kinong Makedonia mdai tang baki ai rei ki kerpat bakin yo ban ai sha kita ki kristan ki ba sha shitom ha Jerusalem kadkhot ka basau ki de kerpat ong upol ki de kerpat yangi daga jing kerpat ka bajur bangin shim ya kata ka jing ai bat ya kata ka jing slok ha ka baya sam ya ka ha ki riu khoj kita kiri khoi ki basha shitam ha Jerusalem kan ni kan kita ka mensim kabala shlai de ka jingai ai ka jo blai kabala shlai de ka jing songu yo blai ngilamat kat no ngisha shitam namar ka jing duk jing kerdo menta bangi don kat ni ngin ai shakiwei pat ki badon kam ngi puli hagi de khot san ban riu bhabau titos ulet shakorin ulaya thu igini ki baro kita kinong korin kilaya kular kloy bakin ai syakita ki kristana Jerusalem kilaya kular bakin lumno bat bakin penpoi yau senyang ubenhei jengki syau pol baun penpoi sya Jerusalem nrei mental adap shisnem kinong korin kimpat sedang ban lum baru polu tho igani ke siti ban penken mau yaki bakumba pila kular to pendep yagata don na pedeng jengki ki baong ba ong impat lum kat ban ngila kular te nriu pol uang wat khuslai ai ka ba pipi don ngam kwa ban penbore phi uthok kum ni ka dekhot ka ba khat ar namar lada don lupa kata ka jing snau la kloi la pedeng sobha yaka kat kumba ka ba briu udon kat kum ka ba don ngi ai kat ka bangi don ya kabangim don tanang nungin say ban ai bat kani ka de ka jihikai yang ilang baro babangi ai sya ka kam ka joblay mdan manu ban penborengi la banwan ka apil henre mdan manu bala ban penborengi bangin ai ka de bandai bet ka jingker soy ka banadu ki mensim bat ki doknot ki jongi baru pol ong kumne ar korin lenong ka ba khandai ka de khot ka ba nyau uang ublay uiye yau ba ai da ka ba kemen ken ublay uiye yau ba ai da ka ba kemen ken ha ka Bible pareng ong God loves a cheerful giver nakata ka daw habangi ai sya ka kam ka jong ublay nginda yit roi ka do not da ka no ka do not ka bangi ai ban kershan ya ka kam ka jong ublay ublay upet ya ka do no jong pi ublay upet ya ka do no jonga ya kai ka bangi ai sha u
ublay upete ka donut ka jonga bari ka donut jong phi ha ka jing shakri bangi a ye ublay langi le ekani tangban yo yaro na ka perthai tangban kan tiu nam ya ladi nengi tre ka kam ka jong u na mangi e ye yo ublay bangi sngongu ya ka e ka bola le na ka benta jongi nagata ka daw hapadeng kani ka lockdown Barapring shibon ki jing perking ke bangi kendo menta ngam yu i bagi balang kian ai kanu ko apil shapang ke jing ai shaka kam ke jong blay namar ngi song thu ki jing e ke bangi ngi ya lingba kababun ki balang ki penpau kaba mangi na kabalang presbyterian mauro ngi penpau ru kalong tang ke jing bo bet bo renti ya ka rukom lum jing ai ngo ha ki katu kat ni ki rangba ki bangi la shania nakabenta kanika kam ke jing ai kalong naka mons ngobha mdon manu bala ban penbor yangi bat ka jing ai ru kalong katkum ka bangingi don mdei katkum ka baki wei pat ki ai kin ma bakam dei ka hukum ko maga testament ka barim ka dei ka jing ai e ka jong blay ka batre hagi do not ki jongi ngasngol thu ba ngakrane kani ha ka YouTube channel jong ka balang presbyterian mauro bat ki nong pet ki nong khmi mdei tang ki dekhot jong ka balang mauro jongi hendrei ki para banget na ki wei pat ki balang namar kata ngasngau ban penpau kani ka por bagi jingdon kam kim long tang ha po ka balang ka bangingi don hendrei ki jingdon kam ki long ru na ka benta ki bor balang ki bahalor ki don ki project jong ka KJP assembly ka Nepal mission ki hospital hajayau bar hajowai ki bangi laju kershan baru shikata ki bangi dai ban yai kershan mentaru ka John Roberts Theological College Hamauklot ka Thomas Jones School of Mission Hanong Saulia ngalatre hati GSM shi pausnem bat ngaken mau kitu ki por lanangi don kam ya kanu ngi deban up ya ki donations balada don preng jungi ki basngomen siem na kabenta gini ki jaka ngila ban le kumta ki institution ru ki badon kam ga jingkar shan ke jongi ki orphanage ki jakari khun swet ka AW Thomas Girls Home hangne jayao bat ka William Lewis Boys Home hangte hamau plang ki project ru jong ka KGP sinot sep ngi ka jongi ka Reverend S Wellington Children's Home ka bari khun swet hangtai hanong pendeng nang ta pat ki school nagabenta ki ba don ka jing pair ki dekhotmet ka Reverend Amir Khan School bat ka Mairang Vidya Jyoti Inclusive School kini kilong kilat ki bangila ban yarap hapdeng ki jing e ki bakila bani kendu menta nang ta ka mission ha Lower Assam ki bangila jutip menshua kum ka Dhubri mission watla ngimla ban long jieseng ringi di ban siu pa di kitulop chom ki missionary ki ba e ki jangi ha ki tu ki jaka ki project ru jong ka KGP sinot mi ngi ki ba pher ki langka mission ha Upper Assam bat ha Arunachal Pradesh kini kilong kilat bangin kenmau ban kershan hakum kani kapor nang tapat iseng kum ka Bible Society of India kabalong kaseng kaba sami ki Bible hagador kabalong subsidize kaba wanling bagi jingker shan ki jong pi bat jonga bagaktien ke jong blay ke diban poi shaki para banget bakar long ru ka jingalap hagito ki bampat nget hau Jesus Christ kumunang penem ngila juker shan ka Bible Society baro shikata bat kanika seng kala long do long sna mangilang baro nginiay kershan wat hakum kanika poru bagar long ka jingker khu bat bagaktien ke jong blay kan yo ban poi shaki wai pat ki badon kam e to blain kur khuingi ling ba kani ka khubor nakabenta ka buram ka jong blay amen hagani ka por nga soba ban khot igi khun samla jong ka balang presbyterian moro ke jongi hapo ka jialam ka jong i Mr. Rodian Jeza Kharsano bakin ai ya ka jingruai kerpang halor ka ni ka benta na khtien ka jong blay ar korin ka lanong ka bapra to blay unkur khuingi lang baro Dunia, gajing keluar
Damin sim shaki Weiruban ai Wana an ki jing din ju ki Jing jing ja jing du Kamen sim da Jing sok men ka Shlei ka roi ker hai Kumba pila roi haka jing et Kak tin jing tip jing ni no Ringkat ka jing i jong Pisha ngi jing ai ei rutu pendang roi Tungin roi ker hai haki jing ai Damin sim ka jing kelut Lem jing nyo ben yanu la Kiret ni ki krau Lumbu ni kenya Om shem tam ni duna Da jing spun ba Markel yang jing dapkan lo maringka Jing long duk uat Ban ben rus bayangi Jing dap jing biang jongi Day jing ai e jong uhi Tesh leki jing ker kula Ngim day ho ban yo Kem da to ni nyo yaki Jing palat jongi Ba ai da jing men jing it jing sopa Na u blai kin roi ker hai Langi ai shi purne ai kin diat kumbangi bet punta ngin o Tungin roi ker hai haki jing ai Damin sim ka jing kelut Lem jing nyo ben yanu la Kiret ni ki kau Dan lumbu ni kindia Om shim kam ni duna Da jing spun ba Markel yang jing dapkan lo maringka Tungin roi ker hai haki jing ai Damin sim ka jing kelut Lem jing nyo ben yanu la Kiret ni ki krau Dan lumbu ni kendia Om shim tam ni duna Da jing spun ba Markel yang jing dapkan lo maringka Nakapinta ka burong ublay. Amen. Ngai kublay kerpang i pastor Belai tu khubor ke bakrau Hapdeng jongi iwei pe iwei baro Ka khubor kalong Ka jing ai sa kakam ka jong blay Om tam bangin ai sa kakam ka jong blay Henry bangin ai ki donut ki mesim ka jongi Sau bangin ala ban sakri ban pendon burom Yo Ublay kur khuye pi pastor Khu ya kayeng kasem ko jong phi ya ka ba pinang la ban sakri u ha ki singi ki por baro tingai ku blai ne ka por ye masa rodian kharsono bat ki parlok bila ai ka tu ki junwai ka basutunat hapdeng jongi u blai undor kat ye phi bat pinang la ban sakri u blai ha ki jing ruai ki jong phi tingai ku blai Yang nok simbenta baro ublay undor kat ya phiru kumjo tene ko pon yang penwai no ka jing sakri ki jongi nginyar wai ka jing wai ka basan spa khan nyo haba jing im jong phi lak pingki eryong jingker men lado baro ka thala long nyo la jingker khu jer ya ki baro ayub la le dublay Te pinsa lungo, nyau jengker ku, jere ki baro, nyau jengker ku, bublay lapenyo,
Nyau jengkerku, Jeriki baro, Ayub lale dublei, Devin salungo, baro, itkot berkeros, kejenwai keba sanspa kanyo. Haba jing im jong pi la pen ki yong jing kermen la do barokata la long Yo la ki jing ker ku jeria ki baro Ayub la le duble pensa lengo Nyo jinker ku jeriaki baro Nyo jinker ku buble la penyo Nyo jinker ku Jeriaki baro Ayub lale jublate pensa lengo Bankit laka kuslai pi ut pi skautan Ban balaka dinkna shisha pim lalan Nyola ki jingker ku artatin kandam Lenter lenti pensurwai kan ba nang jam Nyo jingker ku jeriaki baro Nyo jingker ku bublela Penyo Nyo jingker ku Jeriaki baro Ayub lale jublate pensa lengo Haba pipet shaki bakerhai gaspa In mabu Chris ula kular kam buncha Nyola ki jingker ku baspa kam wanra Kanong hab neng long ban iu try klemka Nyo jingker ku jeriaki baro Nyo jingker ku bublela penyo Nyo jingker ku jeriaki baro Ayub lale dublate pensa lengo Kumta hap deng kijing larin ne crown Wadu jingker men budan nutrai nong tau Nyola ki jingker ku butrai ben pai Jing sky pin yo hadu ba jing len kan wai Nyo jingker ku jeriaki baro Nyo jingker ku bublela penyo Nyo jingker ku jeriaki baro Ayub lale jublate pensa lengo
Ablay bok pa jungi bab neng. Ngai ngo yame tekan rat kene kapo jung nok pai singi. Ya bilang yo atrabi I ban chakri ban pendon burom yame. Kam tam atrabi ban sngau ya kubor ban sngap ya ka. Ngai ngo atrabi bagane kubor. Kan long ke jumen toy na mata ke jeng im ke jongi. Bangin la atrabi ban ai syaka kam ke jomi. Ban aru atrabi gi don not ki men sim ki jongi syami. Kenal mangin long tabi kita ki syakri ki bakal dor khmat ke jomi. Kerku tabi ni kubor kerku hi pastor tabi. Bat kerku yo barok bela don benta tabi. Isnei pedang dik jengkot kerpat. Naba keteng tra jengi Jesus Kristus pan. Batu adu bajengi ei kepadap yang kejong tra jengi Jesus Kristus. Kajengi ba kejong belai kupa. Lamba jeslok bahun besar bor kejong mesim bakun. Doa begini lai wo belai. Lelong dekat pat ngine kepor. Ban lelong dekat ki prabangai baro. Ki basyakri bat pendon burom yeme. Ki badan hang ni bat serak petai. Mentah hidup ki pam cukuru. Amen.